Dia kabar kong siap ngai kubli pi wi pu kan ka por ka bamtaling ba jong kan ka YouTube channel ka jonga. Dia ngamla klem da ingu e yo play track ndat bulai ngi ka met ka besai beklan. Tar du kan ka por ka bamta bangin ya. Siamlang kumne banya page banya yo snyo iwe lor iwe lingba jong kan ka YouTube channel ka jonga. Dia ko abon kren kamat ka bang ko abon kren kan ka por ka bamta ka long ba. Sapang ka jingkren we ni ki MDC. We ni ki MDC jong ka UDP mo. Kata ka mat ka banga kwa ban kren ha ka por ka ha ka por ka bamanta da ka bagong sibun pat ki kentin ki bagong ya ka voice of the full party ha namar ba ka kata kano ka isi kabayo i berjalan kemat lah ka ka KSADC lah ka JSADC kabayo i berjalan kemat kabayo i ka majority ndai uniu MDC su si ba su thong nadu mensua ki por kolong kuma kinalong bat ke kaladon hiru lengba karul ka an jong ka jingtho lengba jong ka district council te uniu ba ong ba lada ka voice of the full party lada ka voice of the full party ka thung yau tau MDC ba su si hana ba ka su pen los kai lane su pen sabai kai ka pisapai ba. Wow, le. Nang no TV yo kum gani ka jumut ka jumperkan. Ha ka jinsha kat dang bun ki MDC kata bat kari bat ka ben riu ka jengi kadang im bat kadang yo nong. Kadai kata kat dang bun ki MDC ndai kat dang bun hi ki MDC ki batrai na mata jong pai ba kata kari kadang ruspa bat kata kari kadang long kadang yu deh kadang yo kan ke jimentoi te ini iba i perkat akan ka dur ngangam tip ini iba i perkat hakan ka kom ngangam tip Henry banbu lane bantung yau MDC susi habakan ka parti kala jio ya ka majority ngongi pi kamde ka jing pot nagamta ka pisa pai ba kamtam ya ka voice of the people party ki MDC jong ka voice of the people party hi ngongi pi lada barok gistit apo jantia apo rikasi jingi lada ka voice of the people party hi kayo ban ka don ki MDC kala ka job man hakane ki MDC ngongi pi katno kalong jingker khu na mata ka riu riu jingi ha tena kaliang ka junga ngadon kane ka jing mut ka jing perkhat ka badon hapo mensim jonga kom no kat uneu MDC barim kat MDC ubal rim ubal senior ubal sitting mo kom no ti ukran kumir ki kitin ba chu thong eu MDC chu si hana persrokai sampai ba la wai ka beneng la wai le tengangan ong sukum no te kene kalong ka ika kentin ka ba nyole sa kene kalong ka kentin ka ba penleran ya la de ikren ya kene kentin ka ba ikren hi ka ba i penleran ya la de ya la de namar ba batung yo MDC si ana ban pensarwa kaya ka sapai ba lada ngako banong de lada thung pat yo MDC si kadai kata kapan ja telep ya ka pisa jong pai ba haja ka bo pai ba uyo ki skim ki ba knet kan soj umnom yo shu namar balai namar omdon utau MDC ba susi nane omdon utau MDC lada uneu MDC ba susi menta uladon te nginang yo eken ki skim ki loan kini kita mo nginang yo mark net kan soj mo kalong kum ta ba mo te wat ju kren mah wat ju kren klebik tan wat ju kren lamir tan lengba thai kubor ndre mengi ki pai baru ngiladon ni laga jong ka jabing ban bisar yau no breu uba kren tam yau no breu uba kren susna yau no breu uba kren lapla mo ndre ngi ki pai ba hi ngiladon be hi kane ka jingstu te nagalang ka jongai ngaong ba yau MDC cusi nagalang jong ka voice of the full party kila pen kre te ai kan long back kumta hande katno kolong kejing kerku lada
don kum uneu MDC syusi ka kadlong ka jingkerkuya ka konstitusi jong kano ka konstitusi ki ba mo ki bompoi pat cakata ka thong kalong ka jingkerku na bata juki kiyo ki skim knyat konsot kapala amang kat kum ki skim jong ka MDC skim mo ditangkan ni video ki juga ka por ka ta kuble sibun